publish bon parlo bat ngapria sobha biang phisa sin pat sha kan ka YouTube channel ka jing panthamai bat ha kan ne claim bat sha bang sedang to dem clear jing duai au black pa ji ba bane kan claim bat try kan rat ngai ka buram ba ji ro shme ngai khublei ru try ka jing ka jome bat ngi iwe pu we nga ai khublei try we jing ngai jing ka jome bat ngi hani tayo brashyo bam la wan la bat ngi hanes ngi bat kum chu try we jing ka lang bat ngi hani claim bat kan bang puli kten ka jome yarap ngi try bang yo ka jing story champang khamtam try we jing ba hinla ban bo iki jing em jing ba mana ka ski try kan rat nga duai try we jing ba mi sombhawan ma ngi tagi pop kan kang jang ngi bang si me mala si forge em jing ni bakli baro in fact jisu amen ngate perlok ba kajing duai kalong kawe ka badan kam e khaz em ko jangi ki brio but kajing duai ka dei ka ba ya kren ya phliu jing mon ka ji sam ko jangi but ublei but ngate ba kidan ki break ba jidwai ka jidwai ka ba he ba kidan ki break ba juai ka jidwai ka ba red but perlok tu inde pet kat kum ka bible ka ong ba ka jing duai ka long ka jing wat jing yarap na ublei tingine page shaw ka bible shaw ning kong sambal ka long ka baning kong kan khat ka bakhat san ka ong kumne ti ka hana kala ya thu kala ong ru em ko kan rat renga ka briu ka bajanjar ka mansim ya ka wan lane ka kyat ngam shem ladi renga la theno yala ka mansim hakmat utrai ti parlong hangni lai i bakat kum kane ka dukhat kala ong bak hana kala the ya ka mansim ko jong ka showblei bat kala paru ka jingarap na ublei pada khachi em jong ala ji i shibun ki brio habaki duai kalong shisha ka jing duai ka bashir ham ka jing duai ka ba powerful kalong ru ka jing duai ka ba ki use ki extraordinary word hakaji em ka jongi te palo khani khleman ga pa bani thui phi ba ngate ba kiran ki brio ki jing duai ka ba he ki don ki brio ba duai ya jing duai ka ba ret handrei ni i bau ji su ship na kan tho yene ndoru haba ki duai kum no ru wala ki duai ka ba ret ne pom sim ga jongi ne lagi duai ka ba e ne lagi hala ne ngate bau blei ship na kan tho yano ru itu ni pet pat shaw materials kanang ban real khat ka basan ka e ka ba ka ong namta ka jongi haba me duai ru balong kum kinong asam na ba ki iet ban yeng kerpan ha ki senogak bat ha ki dong ki lat bakin yo pen pau ha ki breu shisha ngo ong hapi ki la yo yala kanong te parlok hangningi i ba jisul ong ba ngimde ban duai kum te kinong arsap ru bagin pen i shiki breu bangi duai bagin pen i shiki breu bangi duai ka jing duai ka bajrong ngi kwa ban duai ka jing duai ka ba nengin pen i ki bagi duai ka jing duai ka ba bha ka salat e ndrei jisu shim la kan tho yenoi noru baru ong ngi bangim duai ngimde ban duai kum kita kinong arsap ti parlok hakawe ka por nga bi parlok jonga ngi lai le chakawe ka program bar hakata ka program la ong ngi le parlok jingi ba induai namta jo ka bam kan ba ila yeng bar ila duai ka ka bam ila duai ka jing duai Marco Polo ta ka mer ka dei ba ila duai ka jing duai ka ba ya keleng ka perthaim duai namta ki bapang ba stan duai namta ki ba dok basok duai namta ki kajing duai namta ki parlok parajor ka jongki kajing duai namta ki paramajan barpa jongki ha las pare kin duai ya namta ka bam bat parlok hani kalong shakat ek ba on skop tendan nama ba habangi yeng po public habangi yeng hababon ki brio gidon kam ban duai ki duai ka beling ko namangi te lala gidon ki kam lala ki jon ki jing sngo kidan ti habangi duai po public ka karpan fi baro phin om duai ka jing duai ki jong Marco Polo ba duai ban ya baro ka ka thai ndai tangi jing duai barit ba ki bring su thu ba ka jing ai ngor yo ble te parlok wat shim bakla ya te parlok ka ba ya sami phi ba ka jing duai ka jongi ni habagi don marwei ngila ban duai ka jing duai ka bajrong kan du kanuru habangi don haba marwei ngila ba kren ba du ble kan du kan takat bangi kwa ban kren bandre habangi dan public habadan lang shibun ki brio gide ban yale ban lengkot ka jing duai ka jongi khnang makan am penwit yano ru bar habangi duai ngide bandan ngide ban duai specifically ya ka ka bakila ong ngi bangin duai ngimde ban duai namta ban ya keleng ban duai ki wada ki pa ka jongi ki man ki para ka jongi yano ru ngide ban duai specifically tan ya ka baki kila ong ngi bangin duai namar ba parlong i haba ngi duai ka jing duai ka bajrong ngi yu bau setan udan teng haba ngi duai ka ilam ru ngi sha ki kentien ki bangim deir ban penan kam nama bangi te bau setan udan hajan jingi but penwit engi ti palong in i hane ba kumno jisu la duai ngi ne phai sha ka bible sha Matthias
kalong ka ba rio de hat ka basan hado phra haba me duai ru walong kum ki nong arsap na ba ki e banjeng kar pa da gi senogok ba ha ki dong ki lat ba kin yo pen pau ha ki brio shisha ngong api kilayo yala kanong Hendrai me haba me duai toilet rong shala ki pulet bat haba me lat khang yala ga jing khang to kar pa re pa jang me ubaha kabari te ukpa jang me unyo i ha kabari un ai nong ha me ha ka bapau bat haba phiduai wat bun ktien bet kum ki gentle na ba ki yamut ba om sngo yaki number ka ba bun ktien jongki namar kata wal long kum kita na ba ukpa jang phi utip ya ka e ru ba phidan kam menshwa ba phin pa na u te par log ye hande du khat ba jisu log ye ba gim de pen bot repeat ya ka jo ka jing dwai ka jongi ba ni te ba jisu utsko ka jing dwai jongi ngim tan kam ban pen bot ya ka e ka bangi dwai ya ka e ka bangi kwang in pan nama mengite bau jisu jingi uyasgo wala dai silent prayer jingdwai ka ba ri ru ula bani asgo badun ai ru ka ek bangi pan ha ka por ka badai but hakan ni dukhot ngai i ba on clear bhai ki kumno bangin duai de malai shi kamra ka jingi bangi de banduai kan bangi la ni duai ni pan ni ka jing pan ka jingi ni phli jingbat ni ya thui us phang ka jing pang ji som jingi ne ka jing jinja ka jingi ne ka jing kam ka jingi bangi te bau jisu un chipa bru ka jing kam ka jingi ha ka bapau te par login pe chei ka wai pa ka jing duai ba kum no jisu la duai ha ka ba upen la pen empat ya u Lazarus ni pe shau yones kal nong ka ba khat wei hat ba sau phuan ngati ngatip ba mis ngau yanga hala ka sngi ndrei ngala kren na ka benta uri upat ba ubayeng baro saudong bakin yo nge bala pha ma me yanga te haba ulala kren ya kine ki e ru ula perta da ka ksien bajam ko Lazarus domino te perlong ni pe ya ka de ka jing duai ka ba jisu la duai haba ula penmi pa de Lazarus ula shuong tang ikentin ni baret ko Lazarus domino mangila ban i ba kan e klembat ula duai ka jing duai belong specifically tang ya ka e ka ba dan kam la duai chicken mau perlo bau jisu ula ni sngo ya ka jing duai jingi la kalong ka ba e ne la kalong ka ba jam ne la kalong ka bari ne la kalong ka bapau jisu yasko ya ka jing duai ka jangi ndrei ting habangi duai ngim de ban duai ban halla e hadu kata ba bangi te bau jisu long uta usiem try jo kan ka perthai barok ka we ba Shimudar ba ladangi pani ena ipai jangi jo badan ha kan ka khando ladangi pani e ngim shim la kan hiet la ngim shim la halla e habangi pani e lengi le kum no da ka bajam da ka basur ka bajam nai pai jangi tikum jo rok pa ji ba neng kan no tam kalong ka bangi de ban pendam ret ya jong bangin long kita ki brio ki ba daga jing jai yin pan ya ke bang yin don kam ban ngim de ban ya kerkan ngim de ban hala habangi pan ke ka da uble te parlo yite ba ke ka jing duai bat kumno ngi de ban duai te hakan de klemban ngakwa ban wara tang alai tli point through ki ba ila de pule bagin de pe biang se sen pat ke ka bagi don kam ha ka jing duai ka jangi te parlo habangi duai ka jing jingi ka de ban long ka bashir ham ka bagi brio ki su tho ka jing duai ka jangi bat bangi duai hapo badan lang bar kibriyo ide banduai jingduai barit bari ide banlong ba specifically tang ya kata ka ba don kam bar ide banduai ru kat kom kaman ko jong blai kumbang i po jong ka bible sha u ningkong yones kalnong ka basan gud hon bakat saw bar khatsan te kani kalong kata ka jisko shania ka bangi don sha u baladangi pan ya ka ru kat ba kum kaman jo u usko yangi scam ba usko yangi ya ka ru bangi dapan ni tips scam ken bangi yo ya kita kijing pan ya ki bangi lapan na u te parlo kalong sha ka basai abangi pa ya kan ye bau jisu ulang bi la dangi pani but u ayangi ka bangi ngi pan madangi pan na u ngim de ban kerkan ngim de ban pan na ka jing ne da ka jing linyar ne ngi de pan na ka jing jam da ka jing suret ha u na bar bangi te ba u blai wiasko ya ka jing duai ka jing langi duai jar ru la dangi duai pom donu ka jangi ru ublei ula ban dia sngo ya ka jing duai ka jangi phai shau mathias kalnong ka ban re khat ka bafra
Namar kata wat longkum kita naba ukpa jong phi utip ya ke ru ba phidan kam menshwa ba phin pan na u hane parlok kalong ke basko tenat ka ba uktin ko jong blek la ong ba shwa bangin pan na u ru latep ingi ba ke bangi ngi don kam tikan no sha kalong ka jikmen ngi we pu we ba ngi don yu kpa ba baneng ba ngi hadu kata ba kwa bin biang na dong shadong ngi ke bangi don kam pelaj ngi nak jipang ji sta pelaj ngi nak jima ji mensa kan sha kalong ka ba kamen basgo bah yangi tipalok kali kamram ko jangi bangin pan u pat uangi ladangi pan tingin yo ladangi pan ngim de ben yo tikum bangi tip bahne poperthai ke bangi sa email la ipai jangi barhabangi don kam ngi pan tipa jangi sa ayangi kum juru ble habangi don kam ngi deban pan u utip bangi don kam hande kwa padingi bangin pan ke bangi kwa na u tipalok kan kermen ba pisula su thu Syapang kani ko topik bang kumno ngi deban duai showble but nga ai khuble ye phibaro ai kajin support ko jong phi ngi we but duble ko khui phibaro we